Hello guys, sa shisien ngi wan pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga te kane ka por kaba mynta mo. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw sha ba nga la ïoh ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien la slem da ki la slem ha ngam ïoh ban leh video te kane ka por kaba mynta ngi ïoh ban leh da kawei ka vlog ngi ïoh ban leit shangkai noh sha ki lum ki wah sha ki kshaid ki thwei te kane ka por ka dei ka lad kabu ïa phi baroh mo. Ngam hap ban ïakyrshan beit ïa kane ka YouTube channel jong nga khnang ba nga lah ban leh biang kiwei pat ki video mo. Te ngi ïoh ban leit noh shatei ngan ap ïa u paralok mynta pat wan. Te ngan hap nga la ready ban khreh nga la thep ki tiar ki tar ngam thep shibun ngam thep bun hi ra ki tiar nga shu rah tang kumto khyndiat kane nga sa pyni ïa phi kiei kiei ba nga rah kiei ba nga thep ha ka pla. Te sa peit shaei ka jaka ba ngan leit ba ngan leit te sngewbha sa share, like, subscribe, sngewbha peit ïa kane ka video ba kut. Khnang ba phi i mo ha ka jingïaid lynti jong ngi khnang ba ngin poi sha kata ka jaka. Hello guys, sngewbha wat klet ban subscribe. Ka long ka jingkyrshan ïa nga mo. Te mynta nga la ready. Ngan ap sa tang paralok. Te hello guys, te peit shibit. Bye, peace. Te kane ka por ngi ïoh ban thep na kane ka coke, ïoh ka ban leit ban dih shatei. Nangta ngan thep sa kane ka um, kane ka um. Ngan thep kane ka um namar sliang um da nga la leit. Nga la ïaid lynti. Te ngan thep sa une u tripod, ba ngan ïoh ban ngan leh video, leh vlogs. Te hadien kata ngan ïoh ban thep lang kane ka mobile phone, kane ka mobile barim ha ka jong nga. Te ha kane ngan ngam thep SIM card ei, hynrei ngan shu ïoh ban tem jingrwai bad ne earphone. Ngan sngap jingrwai, jingrwai myndai, jingrwai jong Akshay Mithun. Kumta hi ka jingrwai myndai te ngan thep bad kane kawei ka diary bad u khulom. Nang ba ngan leit shatei, ïoh lehse nga la leit shatei sha lum sha wah, ka don ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba nga lah ban thoh ki poetry ei. Te kumjuh ngan rah ïa kane ka wallet namar da la poi shatei. Ïoh poi ka thngan jia ei te nga la thep hi khyndiat. Nga thep hi khyndiat ka pisa kumto. Te la dap hi trai ban dih sha bam ja ei. Te kumta nga thait ba ngan song ja na ïing. Ngan thep lang hangne ka pla kumto. Namar ba te ngan thep ba kane ka scarf kane namar ba da la leit la syep nga hap na syep kumto. Te ngan thep sa kane kawei, kane kawei ka jersey. Ngan thep kane namar shibit da la poi shatei ïoh nga jhieh ïa kane kawei ba nga phok mynta. Te ngan sa phong da kane. Te to bye bye, khublei shibun, nga la dep ready, nga la dep thep ki tiar ki tar. Ïoh ban mih noh, ngan ap sa tang ïa u paralok. Bye guys, sa shem. 2000 years later. Hello guys, ngi la kynduh mynta, ka la dei ka por ba ngi ïa leit noh te hi camera. Hello guys. Te mynta ngi ïa mih noh te, te kynduh shatei mo. Ta bye. Hello guys, peit kane ka view, ïa bang ka view. Wow. Peit kane ka jaka. Switzerland. Switzerland, kane ka Switzerland. Woohoo! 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 Peit. Tenat berlan jaka. Hello guys, kane ka jaka shane long ba itynnad ha, ba thiar sa thi ka liak the, oi, bang la ka liak ra. Oh, sa bang, sa bang ha, wan ne da. Thiar sa ka jingwan ne mo. Ah, thiar sa. Bet sa ne. Hello guys, peit kane ka jaka long ba itynnad. Woohoo! La sa bang thikna thikna hi kumba wan hi shane. Kam sep ei ta jingwan. Kam sep ei. Peit slap da mynne slap mynta la rang ma san poi ngi. Oho. Ta peit shuh shuh ki jaka kaba itynnad sharum ki dang bun. A few moments later. Ngi na. Hello guys, ngi la jih lut, la jih lut ban sien. La jih ka phone. Te ngi la leit rieh sha. Rieh slap sha. Jal mare. Mare. Jih lut. Amen. Eh, slap eh. Ah, ni slap man. Hello guys. Dari. 2 hours later. Hello guys, mynta ngi la mih ka mih na slap ruh parang bha ra, ngi la lynga shong hangne. Te la shi kynta duna la shong hangne. Duna patlun nam jied kane da. Shim na katu la nga duna. Ye jingi ke. Shah slap. La na kane pang na tu baji. Shah slap bino. Te shi kynta duna la shong hangne la shi sat ei kai ka por. Hynrei ngi la plan ba ngin leit ïoh ban pynlut kham por kham bun sha. Shatei jaka phi ong kumne na tang ba la slap noh pat. Ngi la sa kut na hangne. Tang ba flop na dei. Ngi mynne na tai shane ngi ban mareh ban ri slap. Shi mareh beit dum dam dum. Don kane ka ïing hangne. Te ngin leit beit la kata ruh ngin. Ba la kat slap rit manu mala kumne te ngi dang ïoh hi ban ïa. Ba la kata ruh ngin ym ïa ra ngin leit beit ngin poi sha ka thong ngin ïa. Poi sha ka thong. Te la sngewthngan hi la shong hatei. Lada ki ba kwah ban leit Switzerland, ki ba plan ban leit Switzerland, sngewbha wan tang hangne ruh. La thiah sender hangne. Hangne surok ruh itynnad. Te kane ka dei tang hapoh. Tang hangne, hang ka dang jan hangne ha Shillong. Kane ka dei ka Mawkynrew. Mawkynrew, guys, nga la don hangne Mawkynrew. Te sngewbha nga don hangne shnong jong phi, sngewbha peit kane video, sngewbha subscribe. Like. Ngin ïa leit na mynta. Woohoo! Bad jaka bad tynnad bad thiah. Te ngin ïa bteng bad kane ka jingleit jong ngi, ngin tang la poi hangne ha Mawkynrew. Woohoo! Ba la slap ruh ngan ïaid bad. Slap nem slap ruh dabao bad. Woohoo! Mawkynrew guys, ngi la poi Mawkynrew. Te guys, naduh mynta ngim pat lap thikna ïa kata ka lynti. Ngi dang shu ïaid ruma beit kumne. Oho, tang ba ngin wad beit ha ban da shem. Ngin wad ha ban da shem guys, peit mynta ngi la poi shane. Lum kaba itynnad. Lum ba jyrngam. Hello guys, ngi la poi ha Portugal, ngi la poi Portugal guys, peit katai ka signboard lama Portugal. Guys, ini shnong Ronaldo. Where's Ronaldo? Guys, ngin wad Ronaldo don shane guys. Woo! Kato ka signboard kato, welcome to Portugal guys. Ngin wad Ronaldo. Where's Ronaldo? Ni ba de rang la kali biang iti. Ba ïong ka lynti shatei guys, ka shnong ïong tu ka lynti. Sawar ka dei. Sawar, sawar ba tho. Chicken ma be sawar ba tho. Shna ïing ta ta ta. Um sawar. Ha. Um be oh la kan ja ka lynti ra ba lap te ngin le ka ma. Peit ïa ne ja ka ba. Peit ka bam ja ïing. Guys. Lynti ba jngai guys, mynta la poi hangne. Normal kynta kynta. Apa ya? Guys, teng la so. Ai ta na ïa jong poi guys. Jaka la kali lynti lynti don kum tip don kiba tip. La kulmar kali don kiba kum jai sini. Hello, subscribe karo guys. Poi ni la jan. Ka um sawar. Ya. Um sawar, um sawar. Aja. Jan. Ini hap kali beit na kita kum tu star star nama ba. Ini lagi ba dia tu dia kita ba. Kata. Kata dia bala yo ni ja. Ngim tip na mar ngi dang wan nyngkong. Dei ka first time. Te mynta ngi la don ha lynti te ngi ïa ka ksha shane. Nangne ka kshaid ngin ïa kai sha. Te peit peit phi te kshaid te. Kshaid ba jrong ha. Yo. Ne peit sha. Come, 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 come. Group photo, group photo. कहाँ है? Waterfall कहाँ है? One, two, three. Sir, look there, look there, look there, look there. One, two, three. Lak ka phat ne. Ta. Ta. Ai ta, lei wei ar lai. Kshaid pat la ka mi shu ra. Ma ïa dep ma la pa hure ta. Wei ar lai ta. Thank you, thank you. Yes, thank you, thank you. Sir, here, YouTube. Bara arngut mynta ne ngi la kynduh. Ngi la ïoh dus. La ïoh dus. La sngewsih ma. Kynjah. La ïoh ïa arngut. Ni hap ni hap arngut arngut mynta. Mynta te ngi la arngut. Mynta te la bun pa. Kwah na ban poi nang nang nang. Guys. Mynne te nga la sngewdiaw shipang. Ki ong ki ba, ki ba tini ong ba. Nga la kham sha shu ban rung. Te nga kwah ba ngin leit la jong ki smart leit kwah ki, kwah ïoh sngew hi. Guys, da ki kynta, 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 kynta shu naduh mynne 11 baje haduh mynta. Katno baje shu, mynta katno baje? Mynta la 2:15. Haduh 2:15, guys, peit pyrkhat phi ka jingïaid lynti ka la long kaba jrong. Ba shu ngeit pat ban shu ong ban ngin hap leit phai ne sting lynti te. Kata da kaba ym lah long te ngin ïa leit peit beit. Kaei kaban jia ngin da la poi shatei, shah nam shah. Te tang kumta hi, la hun hi, ka trai. Phi ruh phi la hun, ngi ruh ngi la hap shu hun la ka hun. La sma la jan poi te ruh kumta. La sma, la sma. Te la sma la jan poi. La sma. Ngin da la poi ngin bam ja sham tu, chas ngin da bam ja ngin sa ïaleh vlog ngin pyni phi kata ka jaka kaba ngi la thmu ban leit. Naduh mynne guys, te to. Ïa hap hi ka. See you. Hello guys, welcome to Pdem Falls. Khlieh Hasem. Khlieh Hasem Village. Khlieh Hasem Village to. Guys, te ïa ngin ïa noh. To tu khnam la kdew shatei te. Jang. Dang kyrmen ba kan plie. Kyrmen ba kan plie ba ïa la wan snai la wan shitom guys. Ngan skhem ba ka jingwan jong ngi kan ym long kaba leh ei kaba sep ei. Tenat le. Sha sia. La khang. Kau na. Lawan si. Lawan. Lawan sha de. Apa ni video? Ni lem. Ish. Lem na. Lem na, lem na. Ni chup saja. Flop ha. Kane ka dei ka khubor kaba sngewsih thikna thikna. Ynda ngi la poi ha ka jaka ym shah ban rung ïa ngi. Guys, hello guys. Sep ei katu ka vlog jong ngi duh mynne nang sdang guys, ïa guys, excited smak sma ïu ïu. Te mynta ngi hap leit phai doh. Sma guys, wat ju wan Sunday, lada wan Sunday te phi ruh phin duh wan. Te ngi hap ïa leit noh. Ïa kumwei leit poi shawei. Te la sngewtynnat, la kyrlan ban jingshong. La tyngan ka ria lynti la ka bynta shuh, te ka wan shane vlog kai. Vlog kam hi ra. Te mynta ngi la poi leit noh shane Syntung. Ngi plan shawei, poi shawei. Te nga sngew kumban ïam mynne. Nga sngew kumban ïam namar ba kam shah. Te nga skhem ba ngin sa ayu. Nga skhem ba ngin leit kai na shatei. Kan jah na kata ka jing off mood. Ki shim 50 tyngka bai rong shane. Te to guys. La thngan na nga. La thngan guys, reng la song na ka ja song na tei na Smit. Namar nga tip ong ban da wan shane bym don dukan. Te. Poh rai snier ada lang seman. Ni. To, nga sa shem beit shatei shapoh. Guys, phi ka view ne ne. Ka view. Tight ka long kumne. Oh. Oh guys, tynat. I plan ban leit shawei, no i poi shawei. Te peit i tynat kshaid. Reng leit bit bit shi shapoh. Ngat kan ja ha. Oh, peit tynat. Peit tynat la. Jaka. Tynat jaka te kshaid ngi hap leit noh leit shi shapoh. Leit noh leit shi shapoh kshaid. Tynat kshaid. Te ngin ïa leit noh na shi shapoh guys, peit jaka tynat kshaid, great first time. Ngi ïa kam ba. Kan kshaid na. Ngi ha peng ïa lynti la slem ha nga ïa. Te kan bun bun kynta dang la pang ka krai ni. Te ngin leit na te. Guys, kine ki step shna bad da ki maw wen. Shu buh da maw da cement da ta khyndiat. Te ngam tip da cement ka la lut. Te ngan pyni ïa phi nga la jrem. La ïaid la shong scooty ka na kynta shu da 11 baje ngi mih na ïing. Mo mar. Ngi la snai ha. Ka wan. Te mynta nang ba ngin poi beit. Ngi la wan dei shane te ngi hap ban pynpoi beit hi jaka ba itynnad. Ai, mynta ngan pyni ïa phi kawei, guys. Look, guys, look. Finally ngi la poi shane jaka ba thiah, guys. La poi shane. Peit ki dieng ki siej. Ka lum ka wah. Ka shyiap khyndong. Bam la ka jasong. Shong ka shong meh ne shyiap. Guys. Peit kane ka kshaid ba i bang. Nangta shatu pyllun pyllun ka kshaid ba i bang, nangtu ruh ka don ka kshaid. Te nangta kaba i bang shuh shuh ka dei kane. Ka jadoh. Ba nang la thngan na dei mane. Ba mar long na ka ja bang. Yes. Naduh mynne nga la thngan. Sngewhun mynta da bam ruh. Nga ruh la thngan. Peit tu ka ja. ngi la dep bam ja mynta. Te mynta nga shu sah tam ba ngan shon dur. Ba ngin shon dur hi kumto. Te peit ne jaka itynnad. Wow, iti iti la jngi la. Te shu poi. Finally guys, ngi la poi la ka poi ha kane jaka ba ngi mut ban poi. Guys, ngi la poi ha ka jaka kaba ngi mut ban poi te. Peit guys, look, look, shot, peit. Look guys, ti don ba sum ruh. Te jaka itynnad sha. Te, wow. Te, wan sa te peit guys. Hapdeng ka jingthait, hapdeng ka jinglwait te. Nga du mynne nga la thait sha. Poi ka poi ne. Te ngan ki batak kaman nang. Tebang. Tebang guys. Yes. Ler, kita, kita. Kendur guys, guys. Ai, tengah bah tengah deh. Oh, ini bah. Ada flop kawei. Plie kawei ka lad. Kata kan jai. Oi. Kata kawei ka jingkhang ka khang. Te pyrshang da kawei ka jingkhang. Pyrshang sa da kawei pat. Oi. Ka lad kan plie beit. Lada phi. Kane kan ta ka lad. Ni mynnem, ni la duh jingkyrmen. Right, guys. La kyrmen biang. La kyrmen. La mut mynta ba la don mut biang. Mas depan ni la don mut, la don ïoh tak ka bor. Guys. Lagi pedih phi, guys. Wow. Wow. Wow, guys, wow. Hello guys, te mynta ka la poi sha ba kut jong kane ka video. Sngewbha kiba peit sngewbha like, share bad subscribe. Nga la thait jai, nga wan namar lynti kaba jngai. Te nangta hap ïaid lyngba kane ka khlaw. Khlaw kaba rit, ym dei ka khlaw kaba rben. Khlaw kaba rit. Te nangta ngi hap ïaid leit phai biang sa ne sha Shillong. Ka lynti ka long kaba jngai, ym dei kaba jan. Te guys, ngeit skhem ba phi la ïohi kumba nga mut ban wan. Guys, guys, bye paralok. Ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video. Nga la thait la jrem. Te, te ba mar te lem nang kren shuh peit. Nang kren shuh la jrem palat. Ba ka ñiah scooty baroh shi sngi. Te nangta ngi la poi sha kane ka jaka. Te ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka. Oh, em, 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 te sngewbha kiba peit, sngewbha like, share bad subscribe ïa kane ka channel. Wow, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video. Woohoo! Peace, guys.